Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka seng National Hynñiewtrep People ha ka sngi Palei ka 11 tarik u bnai Rymphang 2022 ka la hiar sha ka shnong Mylliem ban ai jingïarap da ki marbam ïa ka longïing jong i Kong Bobita Kharkongor, iba la mad ïa ka jingduh noh ïa la ka ïing ka sem kaba la pluh ha ka 4 tarik u bnai Rymphang 2022. Ha kane ka jingjia, baroh ki jingdon jingem jong kane ka ïing ki la kylla dpei na ka jingbam shngiam jong ki thylliej ding byrhem, ha kaba wat ki paramarjan kiba pyrshang ban tem ïa ka jingklang jong ka ding kim shym la lah satia ban leh ei ei na ka daw ba ka ding ka la pur stet haduh katta katta. Na ka liang jong ka seng, hapoh ka jingïalam jong u Vice President u Bah Andreas Nongkynrih, lem bad kiwei pat ki nongkitkam kiba kynthup ïa u Organizing Secretary u Bah Charles Nongbri bad Sports Secretary u Bah George Lyngdoh Lyngkhoi, ki la pynpaw ïa ka jingsngewlem sha kane ka longïing kaba la mad ïa kane ka apot bad kyntu ruh ïa ki bor sorkar ba kin shim khia lem halor kane ka jingeh ba kane ka longïing longsem ka la ïakynduh. Kong eh, so ban pynpaw lyngba ka por ba ka ïing ka mad ïa ka jingsngewsih, ka ïing ba long ka ïing jong i. Mideng mo, kyrteng ka jong i i dei Bobita Kharkongor, ba shong ba sah hangne hapoh Mylliem, Dewsaw. Te na ka liang jong i kum ka seng, ngi ïohi ba ki mad ïa ka jingsngewsih. Ngim lah khlem da wan ban ïakynduh lang ban kner ïa kine ki jingïarap kiba rit jong ngi ba long na bynta kane ka u khaw, pylleng, phan, kumta ter ter, ban ïoh ban noh synñiang, ban ïarap lem ïa kine ki paradoh parasnam ki jong ngi ba don ha kane ka shnong. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngi dap da ka mynsiem kaba sngewsih ba ngin ïohi ba kiba bun na ngi hapdeng ka jingjynjar, ki mad ka jingjynjar kaba bun ki jait. Te kyntu ruh ïa ka sorkar ba dei peit na bynta ki nongshong shnong ki jong ngi, sngewbha ban ïarap, ban ai lang ka kti kadiang kti kamon ha ka ïing jong i Kong Bobita Kharkongor, khnang ba ka jingïarap ka jong phi kan long ka jingkyrkhu ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong phi. Ngi sngewbha ban ai khublei ïa ka ïing ka sem kaba la pdiang ïa ngi ruh lyngba jong ka por, ngi ïoh ruh ïa ka lad. To na ka liang ka jong ngi ka seng National Hynñiewtrep People, NHP, Central Body, ngi wan mynta ka sngi na ka bynta ka jingsngewlem, ka jingsngewsynei ïa kane ka jingjia kaba la jia naduh katei ka sngi Thohdieng kaba la leit noh. Bad ngi na ka liang jong ngi ka seng ngi don tang ine i jingai barit. Ngi noh synñiang sha phi kum ka ïing kaba la dep jia, ba la dep mad ïa kane ka jingsngewsih. Ha kawei ka liang ngi sngew ban ainguh ïa U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Ngi la duh noh ïa ki jingdon jingem baroh, ngi la duh ïa ka ïing ka sem. Hynrei ym shym la don kano kano ka jingjia ba sngewsih na ka liang jong kitei ki trai ïing kiba la jia ïa katei ka jingjia. To, ha kane ka por nga sngew ban ai khublei ïa kine ki member jong ka NHP kiba la wan ïarap ha kane ka ïing kaba jingjia ka long na ka daw jong ka jingpluh jong ka ïing ha ka 4 tarik bnai ba 2, 2022. Te na ka daw jong ka jingpluh jong kane ka ïing, shibun kiba la wan noh jingïarap lyngba ki jingmarbam mardih, bad ha kane ka por kumjuh kine ki member jong ka seng NHP ki la wan ban ïarap ïa kane ka longïing ka longsem ka jong ngi, kiba la duh noh ïa ki ïing ki sem, ki jingdon jingem baroh khoit, haba wat tang ïa kaei kaei ruh ym ïoh shuh ban shim na ka ïing. Kumta kane ka por da ka jingwan jong kine ki seng ryngkat bad kine ki marbam mardih ba ki la wanrah kane ka por, shu ban ai khublei shihajar nguh eh, ai ba U Blei ruh un nang kyrkhu kyrdoh ïa ka seng ka jong phi bad ïa kiwei kiwei ruh kiba la noh jingïarap na ka bynta kane ka jingjia ba sngewsih ha kane ka ïing ka sem ka jong ngi.